Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Office u District Sports Officer ka Southwest Khasi Hills District ha ka Arphondai Trek Unaila Arjapsan kala rakhi ya ka National Sports Day 2025 da ka papalong ya ka jingele ka maupon bat ka jinge kop tan telai ka balalong hamadan MDSE Nonglang ha ka ba u Superintendent of Police ka Southwest Khasi Hills District uba B Jarwa ulalong kumukongsan haringkat ka jedon lang jong u District Sports Officer ka Southwest Khasi Hills District uba Damang Singgon ki Officer Sorkar ki nong hikay bat ki khana school. First time yang ada ni, bagi ibu ke penlong bani ke games kamu pun buat tug of war, and tenap apa ye lek kai. Baru ke participants ni di badan. Pipini atau kemen sim, kami menu-menu ban give up, via kun baik hadu kelas, and ketika tu hi bang bagi organize kum kiri National Sports Day ro. Namari kuah kafi baru fin. Dengan kami ya ka efforts jong fi haka jingi lekai mong tang haka jingi lekai ro haka dogo ka kam fi tibe haba fi doni ka dogo ka talent haba fi doni ka dogo ka fi smo fi tibe ba ka ta fi kadi ka jing crack kot ne kadi ka jing tem jing ruan ka jing ka dogo ro jadi ban pen tibe ban pen bahai tadi ba fin la ban pen don ra nam tang ka district hindai ka state pada country ro. Fi menta bon bagi nong ilakai. Kini kita dah menta khawal jom fi. Kini kita nuksa kita bahar. Maki kita trish tong untuk kat no. Bagi nuan rak nam ni ka district atau ia ka state. Te kumta kumjong ikwa na fi ro. Ban nangi sekhaban. Bafinde banyele ban minot ban trish tong. Hakano kono ka fi bafi snow bafi tibet. Kibon ba kilap ki opportunities mentale ka pathe to bangila banyarap ya fi ba fin wan sa kaman haba fisco hi ba fidon kata ka capability fidon kata ka talent mengingin don baik adin jong fi banyarap ta ba fisco ba fila apan tresitong munde ban bod ki nuksa ki basnio man syukran khindia dia kata namarngi bon ba ki khna jongi khamta menta hagibi ki jilla Mendong ya kali district nama kibi jela ki pun bagi kena ki age jong fi ki bangop akan drugs. Tingim kwa ya kali district pada banjar menta. Takadau apa fiton hi kamen sim mega sports. I look kamet kamen sim mega sports. Apa fiton ka jing record. I look kamen sim jong fi le bahaban pete ka jing record. But le do the kumno ro mde ban ngop akan drugs. ya.
Academy champion team of both boys and girls category. The 30 jump ng Bataka JNV Service Kasiel. Way are right. 1, 2.